shibun paralok sa shisien pat. La slem bha nga khlem ïoh ban ïakynduh shuh ïa phi baroh te lyngba kane ka audio kaba nga wanrah ïa ngi lang baroh. Te nga don kawei ka khana shaphang kawei ka samla kaba ka kyrteng jong ka ka dei ka Rene Marsden. Kane ka khana ka dei ka khana shaphang ka internet bad kumno ka jingshah thok lyngba ka internet ka wanrah ruh wat ïa ka jingduh noh, wat ïa la ka jong ka jingim. Te ngin sdang noh ïa kine ki jingïathuh khana. Ka Rene Marsden kaba dang 20 snem ka rta, ka dei kaba shong ba sah hapoh Sydney, Australia. Ka dei ka briew kaba bha, kaba hok bad kaba ïeit ïa lade kumjuh de ïa kiwei ruh. Ka la shim noh ïa la ka jong ka jingim ha Watsons Bay ha ka 5 tarik August 2013, hadien ba u samla jong ka uba ka la ïeit eh la kumba 2 snem u la pan ïakhlad noh na ka. Une u samla jong ka u dei uba kyrteng u Braden. Bad ka la ïakren bad u lyngba ka phone call, lyngba ka paralok kaba ïeit eh jong ka, ka Camilla. Ka Teresa kaba dei ka kmie jong ka Rene Marsden ka ong ba ka khun jong ka ha ka por ba ka dang 18 snem ka rta ka la trei hapoh ka hair salon. Bad ka la ïakynduh ïa u August bad ki la ïashoh jingïeit. Hangta bad tang hadien katto katne por ka jingïadei jong ki bad August u la pan ïakhlad noh na ka bad u ong ba um pat sngewskhem ka jingïadei bad ka namar ba u dang shad ki khmat bad u dang itynnad ïa kiwei pat ki thei samla. Ka Rene Marsden ha ka jingsngewsih ka la ïathuh ha la ka jong ka paralok ba ïeit eh jong ka, ka Camilla, ïa kaei kaba la jia. Bad ka Camilla kum ka paralok ka la ong ïa ka Rene ba kan klet noh ïa u August bad ba kan ïalang paralok noh bad kiwei kiwei pat ki samla shynrang. Bad ka Camilla ka la pynithuh ha ka Rene ïa u Braden uba ka Camilla ka ong ba u dei u samla rim jong ka. Te ka Rene ka la ïakren bad ïa message ïa u Braden man la ka sngi, man la ka miet, wat la kam pat ju ïohi ïa u markhmat, hynrei ka shoh jingïeit ïa u Braden. Bad man ka por ba ki mut ban ïakynduh, ka mih beit ka daw ba kin ym ïoh lad ban ïakynduh. Hadien katto katne taïew ka jingïatext bad ïakren ha ka phone ka Rene, ka la dei ban leit Christ kumba ar taïew ei ei. Bad hadien ba ka la wan phai nangta, ka la ïoh khubor ba u Braden Spiteri u la shah set thanat ha ka jingïatyngkhuh bike bad u paralok jong u, bad u paralok jong u u la khlad noh. Bad u ong ha ka Rene ba un sa shah set patok kumba 2 snem ei ei. Te wat la u don hapoh patok, u ïoh ban text ban phone ïa ka man la ka sngi. Tang ba um ju shah ïa ka Rene ba kan leit peit ïa u ha patok. Bad u ong ïa ka Rene ha ka jingdap kaba 21 snem ka jong ka ba u la lait noh na patok bad kin sa ïathoh bad ïakynduh noh. Ka Rene wat la kam pat ju kynduh ne ïohi ïa u Braden, ka la ïeit bad shaniah ïa u. Bad ka ngeit ba ynda u la lait na patok, ba kin sa ïathoh noh. Ka sdang ban pynkhreh ïa ka jingïathoh jong ka bad ka la plan ba shaei kin ïaleit na ka bynta ka honeymoon. Ka la phone kylli ruh na ki briew jong ka aiñ ba u Braden u lah ne em, u lah ne em ban leit kai shabar ri namar ba u la shah set patok teng. Te ha kawei pat ka sngi ka Rene ka leit sha tattoo parlour ban phah thoh Spiteri ha ka shadem ka jong ka. Ka Camelia kaba dei ka paralok jong ka Rene ka phla ha ka ba ka ïeit palat ïa ka bad ka Rene ka ïaleh ban kiar noh na ka Camelia. Bad hadien ba Camelia ka leit sha America, ka Rene ka text ïa ka bad ong ba kam kwah shuh ban ïadei paralok bad ka Camelia. Bad ynda ngin ïakynduh ha lynti ruh kin leh kum bym ïa ithuh iwei ïa iwei pat. Hadien kane wat u Braden ruh um ju reply shuh ïa ka text jong ka Rene. Bad Braden u send message ïa ka kmie jong ka Rene, ka Teresa, bad ong ba ka Rene ka mut ban pynmynsaw ïa lade. Namar ba nga la pyndkut noh ïa ka jingïeit bad ka Rene. Ha ka 5 tarik August 2013, ka Rene ka mih na ïing. Ka ong ïa ka Teresa ka kmie jong ka ba kan leit kai noh bad ki paralok ha ka por 5:49 baje janmiet eiei. Ka Rene ka send ka message kaba jrong ïa ka kmie jong ka. Bad ha kaba kut ka thoh ba ka dohnud jong nga ka pait. Hadien ba ka ïoh ïa kane ka message, ka kmie jong ka Rene ka la pyrshang ban call, ban text ïa ka, hynrei kam ïoh jubab. Bad ka Rene ka la jah. Hadien ba ka Rene ka la jah, u kpa jong ka u la phone sha patok ba shah set u Braden Spiteri. Tang ba ki ong ïa u ba um ju don u briew uba kyrteng u Braden Spiteri uba shah set hangta. Bad hadien ba ki la ïa wad bniah bha, la lap ba u number jong u Braden u la ïa text bad call bad ka Rene baroh dei ka jingleh jong ka Camelia, dei ka jingleh thok ka jong ka. Lyngba ka CCTV ki ïohi ba ka Rene ka text sha jaka ba riat bha bad ka la jah noh hangta. Bad ïa ka met ka jong ka khlem lap shuh wat haduh mynta. Ha ka sngi shuwa ba kan noh ïap ne kan jah, ka Rene ka la phone sha patok ba don u Braden, hynrei ka lap ba um don hangta. Ka lap ba ka la shah thok. Ka Rene ka la pynlut ei 18 bnai ka jingim jong ka ha kaba ka la ïeit ïa u briew bym shym la don ha kane ka pyrthei. Ka dei tang ka jingthok ka jingshukor jong ka paralok jong ka, ka Camelia, kaba la text, ka la phone ïa ka Rene bad ba dei ma ka u Braden. Te tang hangne ka khana ka la kut. Te lada phi kwah ïa kiwei pat ki updates, sa share bad subscribe ïa kane ka khana. Khublei shibun.